ka Voice of the People Party VPP ka kasantarik na wing arjar pusaw kalaong bagaseng yang menta ka up satang ban penbana iki kerteng jeng ki kertong na ndriutli ki constituency ki bakan thop na Khasils Autonomous District Council KHDC but Giant Autonomous District Council JHDC. Habakran sigilap tay kubor hakasngi bohiar sa Bernihat Riboy District na kaliang presiden ka VPP uba Arden Mila basaya moit ulong baka party hi ka haka jingstat jong state election committee ban pejbnya bishar bat jit iki kertong jong kitay ki constituency ki bakenthop ya kamawati nakaliang uba Arden ula pensngo ba ki bapan tiket ki bun bat ka jingmi ka VPP kala penslur ki babun ki samla ki bri ki bamju posnio ya ka politics hakaba kilami ban terwa ban pan tiket nrei ki badu tiket kidai ban kan mau baya ka tiket kila ban ai tang hawai ya ka kam ban screen ban rai ya ki moh candidate ban jet kadai ka kam juga state election committee di kalong ka jing start jong ka state election committee ka bangi ngila pun ko bor ka state election committee ban le ka kam ka bat dei ban le kat kum ka benta te kadai ka nganget ka jing start jong ka state election committee ba lese namta kita mdei tangka mahoti idon briefly ki constituency hapo Khasi ba Giant Hills district baka state election committee kadang sode bandang Bishar bandang Pej bat bandang Toket te ngingim ko aban keren halo ta kabanta hakini ki constituency ki bab kade mul puna khantam mikiran khantam hakan koi kendiat mikiran lagi ki bairu kalong ba kadon ki bun ki nong pan tiket naman lagi constituency kumba kalong hi ki ka parti kalapan pau ya kata ay mdei tangkani ngatrai kani kamdei ke badang re lani ke badang bore kadai ke bangilapan pau ki rensan ya lap election ba kumba kalong hi kamdei bengi sorong ring hi sngo kemen ban I ba lingba ka jimi jo ka Voice of the People Party ka I mean same ka motivate ka inspire ka penslur moh ya ki babun ki samla lani gibri ki bamju post new ya electoral politics su bakini wan skmat ban ya terwaya ledi kum ki kertong te kumba kalong hi amdei tang hari boy keleng ki don bon ki ba apply ya ka party ticket but pisngu thu hi mo piru ba ka party kan haban jet tangi we jadi na kata kadau ki don ki exercise ki ba ka state election committee kalale ka ba penhun yang ki nongelam juga party bat ban menjur ya ke ba ka state election committee kalale hakabai dei lokamat jong ka jingdon ki badu tiket nakaliang ba Arden ulong ka VPP kala dep krensyai balada menu ki batrang ban wan penyeso kimdei ban wan tang na ka benta ka tiket namar ban sekri jab benriu ki babun ba ki lenti pingi ya kata nginum la ban ong menta nginum la ban tip ka balasai tendai kum bakalong hadu menta ka party kala dep krensyai ru ya kan ka benta ba kinu ba ko ban penyeso ya ledi sya ka Voice of the People Party ni pedang sobha tendai la don menu pat ki bidon kata ka jing terang ba kini mi perthai kum ki candidate ya ka election MDC le ni MLA bala di kiwan bet tang na kam taban yo ya tiket nila dep kren syai lupa ba ka bha ba phinai wan sya ban pineso sya ka Voice of the People Party da kata ka jingthmu ndai la de kiwan namar ba PE ya ka nongrim pidon ka jingshane ai ki nongelam ju ka party bat piyat kat kum ka rai ju ka party yo nam yo tiket la ka party ka ibet ban tenrong hapi mi iskmat lada ka party lesi kadang idon kam bangin dang ya linti shwa hakata ka jing sakri moh ru pikloi ban pedang tingi pedang sobha te nakata ka dau nginget ba kum bakalong bat ngi khmi linti kum bakalong ba kini ki bam yo tiket ki baka party kam la ban ai tiket ya ki ken mau ya ke bangi ki nongelam ila dep keren upa bat ken ai ru ya kata ka jing ya trailang kumba kilarung sya ka party namar ban syakri ka jai benrio lani ban ya don ka party kam di tamani le election ki don si bon ba ki kam ki bangi don kam ban ya tenrong moh nakam ta kum no ban pen kelas si saya kani ka ri ka bi ya ka jing te ka don ka jing khmi lenti ka jing ba kini ki bam yo tiket ru kumba kila warna du ka sngi ban kong ban pineso ingi kini hi halo kata kanong rim ange kinum sya pen kenting ge jing mut jukhat bat kumba kalong kilas dang pau mo don ki bam empen pau kot khubor ndai don ki balapan pau hakikot khobor ba ki yo nam yo tiket ken ya trebi ba party te mdei tang wei le se ka ba pingi i hakilat patai khobor don sibun ki bakum kita ki ba pensngo hangi ki nongelam ba em ngi ngin trebi mdon jing kaladian habangela ong kum tung yong tung ngihun ya ka jing rai jo ka party kata ka banga syuko aban pensngo
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.